Ke kitab jing penpau kalenong ka bakhatsan bad ngalay iya kaway pat kadak khala habneng ka bakraw bad ba ipala hanyaw angel kibadan hanyaw kijing yapthem kibalong kibakhadu naba hakila pendep no ya kata kajing bitaru blay bad ngalay i kum ya kaduriaw yet ya kabala khle da gading bad ikita kibala yo ya kajing job thiaw halor do mrat klaw ba halor kata kadur jongu ba halor kata ka dak jongu ba halor kata ka jingken ka kerteng jongu ba kede yeng ken halor kata ka duriaw yet kida don ru ki dui tara jongu blay bat ki yarwai ka jingwai Moses ushakri jongu blay ba ka jingwai utau khun langbrot kida ong kiba kraw bat ba ipla long kita ki jingle jongme au try ubo blay badon bor baro kiba hok bat ba shisha kita kilenti jongme usim jong kita kirta uwei ubanom tieng burom ya me atrai bat pendan burom ya ke kerteng jong me nabatang mamehi ubakhuy nabaki kinja benrei baro kinyawan bat kinyamani dem makmat jong me nabala penpau shinna ya ki jingle ba hok jong me par hadin kini ki ru ngalayo i para khmi lapli wang ya ke temple jong ke tabernacle jong ke jingpla habneng par kita ki hinyau angel ki badon kita ki hinyau ki jing yap them ki lewan mi no na kata ka temple ki bala kop ya ka jan linen ka bakhoj bat ka bateng shan bat ki bala panpo halaki shadem na ki jing panpo ksiar bat uwei na kita ki jing thau ba em ula ai ha kita ki hinyau angel hinyau ki pleng ksiar badap ta ki jing bitaru blai uba em shiki pam chukot ki pam chukot tila pendap ya kata temple de kata dem nakabura mu blay bat nakabor ba jongo tiuno nuru umla banlay besot sya kata temple tat ondala pendep ya kita nyau kijing yap them jong kita nyau angel